Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. ट्रेडिंग लाइसेंस का रिन्यू करने दिखा हुआ है। रिन्यू नहीं, उन लोग का कॉपी दिखाओ, कॉपी लेके आओ जल्दी, कॉपी लेके आओ। रसीद नहीं है। रसीद अरे जल्दी लेके आओ ना। Ka New Trip Youth Council sengkeme lingba ka sir lapalang operation jong seng ha ka arpu atrek mentau pana jemang arjar kendai kala pelong da kajing kendrai ki barjela ki bateri bela ha ki kar khana ki pher ki badan ha umyam nong sder ka ba ha po Ripoi district ka seng ha kini kajing lek khandra po kajing lam jong samla ji maulong ubadairu organizing secretary kala lam ya kumba palat Saus Pak Ngut ki barjela ki bateri bela ha kete kecaka bat lap ru bakim don setia ki kot kisla ki babiang kum ka labor license na district council hakini sngi na kaliang seng ki la pha lum ya ki tiar gitar jongki bat pha bakin lech phai no shala kisnong bat ki jaka baki wan bat kim bet banwan bela netrei hapo kani kecaka klem ki kot kisla ki babiang na kaliang seng HYC hakini sngi kalai ola ru bantok kit na ki katuk ni ki nong trei bela ki badai khasi halor kador bai nong sngi ka baki yo man ka sngi bat kat kum ka jing thu ka jongki ka seng kalalam ba ka bai nong sngi kam ya hap satya bat ka jing trei kum ta ka HYC kala dawa ni ki trai ki ba pen trei bela bakin pen kiew ka bai nong sngi ka balong kat kum ka minimum wage bala bu da ka sarkar kani jing lek khanrai ki kot kisla ka badai ru ka jing penjori ka sir la pelang operation bat bandawa na ka sarkar bakan pentri kam no ya ka inline permit ni ka bala tip lingkot kum ka ILP hapo ka jela Meghalaya Ini kena kamu dia. Mundur. किसका करी है? आगे बढ़े kalian ka HYC bala penbait da kanika organizing committee jong CEC haba nakaliang ki dekot ke jongi ke bangi laiwan ban jurep ya kini kot kisla hakini ki jaka hane po kabahap hane po umnyam ya kini ki karkhana ki bafer hakaba ki don kini ki nong trei barjela ki ba ngilap dah la ki jongi khmat hadien bangila ban hadien bangila dap ban jurep ya ikot kisla ke jongki ban ngilap ban ngisaki dah la ki jongki khmat haringkat ki dekot ke jongi
babun na pring kini nong tray barjala kimsim na don ya kata labor license wat ki jaka wat kini ki karkhana ru kimsim na don ya kata trading license ani kata ka jingyo jingbet na ka district council ti kani ka pelong ka ba pen diaw yangi kum ka kunhun namar na kapor haba ni penjur ya kani ka sirla palang operation kabri sibenta jong ka jingdawa ka jongi ya ka LP ka ba ngi na kapor wat adin ba ngiladap ba phi kilat pathai kubor ka ba pilat pathai lingba ka jingli khnra ka jongi ha ki jaka ba pher ba kini ki barjala iladap ban maham na kapor ba sisen ba pimpat bimbang ikut islah kimdai bantre ha kini ki jaka ki ba ha ni ka bri hinyo trap hi jongi kani ka jingwan ka jongi menta kasngi ni sakiru ya ka ba pendiau musim ya ka jingtot bor jong ka district council haba ngilap ba kedon ki katu kani ki karkhana ki ba nakaliang ka council ki officer na po council jong ka district council ki lalek ban terwadi ya kini ki application form henry ka bangi sakipat kalong ba ya kini ki receipt ladap ban ai saki bat ya kador jong kini ka ban apply kani labor license nakaliang jong kini nong try barjala ladap ongru ba ladap sio ka bangi don kasaki hangi ka ba peni ba kador jong ani ka dei news pa ka we ti kalong ka ba pen diaw yangi kum kaseng ya ka jing tot bor jong ka district council ti nangnis kamaru kamdai kasien ka ba tang menta kasien bangin penkut ya kani ka jing khara ka jongi nangnis kamat nang yai wan khara bat nang yai penjur ya kani ka sirla palang operation ka jongi ha jaka ki ba fer om tang kani ka jaka bat ngimaham jor lingba kani khubor ba ya kitu ki karkhana ki ba fer bat ya kitu ki try ki ba ai bela lani ki ba ai tray ha kini ki khlajat ki ba wan na ki snong ayu ki ba ngimtep apa wat ki ipik jong ki kim sunadan ngimaham jor ba nangnis khamat baladang ilap yang kum kaseng yin ai da ka bating e kajinglap jongi kaseng mentasngi hila saki bakidon hadu kumba sauspa tam ye ki nong tray barjala ki bam sim ladon ye kini ki kot kisla ki labor license ki jongki mana kaliang kaseng hi niladap ban phasong ye ki jan kinek ki jongki bat ba mentahi nila pha e ki ba kidai ban kinlech kita ki jaka song jaka sa joki na kata kasnong bakiwan kata kadai ka kubor ka ba nakapor ka ba kum kaseng ni jule ya kani kasir la parang operation ki jongi haji sisa na ka liang kaseng haki khindiat na tayo bladap ngilawani kendo ya labor ya EM in charge jong ka labor bari EM in charge jong ki enforcement hakba nakaliang jong EM in charge jong ka labor ladap ban penpau sya hengi bai menta kani ka kenti kani ka isi ko menta kan pentri kam ya kata sistem ka bathamai ka ba ya kini ki labor license om syu ba kini nong tray kini officer jong ka district council ki hab ban li ai sya ki jaka tray jong kini barjala henry ki dei maki bakinwan ai ya kata bakinwan ai ya ki bakinwan mi sya ka district council bakin register ya kata kajing ya kerteng ka jong ki ba nakaliang kaseng hi ha ki kindiak si ban sawan nu ngin sali kenduk biang ya UM in charge jong ka labor ba UM in charge jong ka trade ngin dawa na sarkar ban menteri kam ya ka LP kung bangilap mamanta ki mandiri hapo ka dong kathan jo ka riboy ya lap sibun ki mandiri ki ba ki membiang ikut kisla kung bangilap manta hadu ki labor license bat kini ki factory ba menteri ni hadu ki trading license kimbiang bat ngisokya juru ba ya ka hok jong utrai muluk bun la chakni lut haki kinongwei te kani ka jingwan jungi ni ikrmen skem ba ki samla khasi jungi bangki so kinsa yo kam hakani ka jaka lang ba kani ka jing driver ba jungi ban kanra kini ki mandar ban nakaliang jong ka ACC riboristik bat ka ye trai rangkat ba ka CC inang la nang ne sakhamat ban penjur susu ya kini ki jingkra mandar hakaleng kathan jaga riboy jungi bat ha kabri nyaw trap hi barok away ban ngiso komen ba mata kasngi ngilala ban kendang lut ya kini ki barjala bat kabasolongo kalong ba kidon katu kende ba kilayo jeng tiap ya ki factory giladon ki balak hang ladon ki bala information bat nakaliang jeng kaseng lada nane sakmat nginom ongkut tangam takasngi henry ngidai piteng ya kita ki barangsa ya ka jing temu ban pentrekam arsya ya ka jing dawa LP lengba jong kasir laplang operation mentang ilanap na yang hikmat ba kanu kibun kita ki menderi kibuan bantri hakani ke jaka hakbai kot kisla ki jongki kimsim nabiang kot kisla habagi don tang ki license ki ba larim mdesu ki license ki balade penthamai te ke bangi kwa bandong baga khobor ngin pha saka sarkar berkhamtam ya di si council kalong kadai ban perking ba
ya kini kerukom ai tering labor license ya ki brew ki ba kim sim na dapat banyak hadu kata ha ba ngilalap hi bat sakhi dala ki jong kimat bangi i baki don ki form hang ni kan baki receipt la depot hang ni kan bai ka form sim na submit hadis council kani de kawe kemat ka bakta mat yong hai ka dis council ha ba nakaliang ka seng jongi ngin hab ban lei ban ya kren ha bai le ban benta ti hakiwe habide pat kiwe benta ngilalap ru bakala don ka jing khnyat ya ka dor ya ka bandong sngi jong kinong trai ki batrai hakini karkhana haki somil ba pher ya ka bay ka minimum wage jong kinong trai simla burom ya ka minimum wage kala bo do sarkar sebulurom hanre ka jing ya kren jongi menta bat ki trai kinong penia jong kini karkhana jong kini gimbil kolong bagi ban burom ya ka ka wage ka bala bo do sarkar ban burom ya ka bandong sngi ya ka hok ka bakini kinong trai ki di ban yo kham tam ya kinong trai ki badai nang ni ka jela ka jongi sakwai ru kalong ba kajing keren bat ngi mdai ta bingiwan ban be yakini breu banabar kalong ru bangin be yaki breu ndaki banabar khnang ba ki breu jungi kinyo ka kam bagin trai kani ka de ka ba ngi kum ka jaj breu ngi lai ya kajing kudu kam kudu jam hakaba kajing kudu jam kam dei su tang ka sinong umyam ka sinong riboy district re haki pe ki pat ki jaka te ya kani ka bentar ngi keren ba nang ni sekhmat ya kam ka bala ban trai hi dukhasi de ban trai hi dukhasi mbit su ban ai yaki breu banabar malada ka jing ya hitrai jing yaiwan jing ki breu banabar ka penbun hang ni ka pendo jing kermen ya sibun ki longyeng ki badon ki rangba ki samla ki bala bantrai ya ki kam ba pher tinakala ka seng umdai bang bawan ban be ki banabar nrengi kerturu ya ki pardo parasnam ki jongi bakin long ki batrai sitom ki basmat basting lakarit ne la khraw ta kamru phide bantrai ya ka kam khnang ba kata kam ka hitrai ka dei hi ka ka ba phi ku nong sesnong kum pardo parasnam jongi hibat ya kata kerti ban be ibru manabar banwan ban yuk kejat ban trekam ha ke jela ka jongi te sakwe nakaliang kaseng ngindang yai tre nakapor ngindang yai penjur ya kani ka sirla pelang operation ka jongi kabare kum sibenta ya ka jing dawa LP jongi nak sarkar ngi i ba lengba ka LP ngila ban khang ikini hendrai menta ka LP kamdon ngi ki bri ki ban dabar ki suk plat banwan tingin yai penjur ya kani emtang hang ni ha jaka industrial estate hendrai haki keleng jong ka riboy district haki sinong githau ki yogi hat bad ki jaka ba pher bar ka apil saki sipai jong ka HYC saki sinong githau kalong banang ni sakmat ngidei ban pet ngor ya ka jingwan je ki bre banabar ngidei ban pet ngor ya ka jingwan je ki nongwei nong ar ki bambiang ikot ki sla ki bawan tu no ya ka spa ka phau ka jongi kum ki dong sinong te kum ta nakaliang ka seng gum bangilong himeneng ngindai yang ngindai penjur ya kani ka jingkhra jongi ka ba umdei ban kut tang mentas ngi hendrai kan sa nang yai beteng nakapor sakapor